ka benta na tin ka jong blay ka bau try ubo aganod jong hagan por ngan yo ban pule na kitab jong Joshua kanong gabanyo kat khat kabar pho hado kaba anodo kabar pho hado kaba arposan ngan yo ban pule na kitab jong Joshua kanong kaba nyo kat khat ngan pule nado kabar pho hado kaba arposan snap ngan pule lang na kamataju baro te wakan oleh tu ha Joshua baulong si sang alale pop yotrai ublay ki sir bat kum tai ngarale habang alay iap dang ki jenglute ka barandi ka Babylon beitanat bat aspa syakal kerupa bat silang khot kaksyal ka basan pau syakal da ka jingtau onda kumta ngalay kwa eki bangalay shem yeki hapo ngalaburi yeki hapo kandau hapdeng gayeng joyan jonga bat kerupa hapo jongka kontau Joshua wala pa yeki breu bat kelai phat chakra yinjan hakmi rola buri yaka hakata yinjan jo bat kata kerupa hapo jongka tei kila shem yekita napdeng kata yinjan bat kelawan lam yaka hau Joshua Galawan lam yeki hau Joshua bagi koni sarbaro kila bori kiru akmar utrai tei Joshua bat kisar baro lam baru kila shem yawakan ukono sara bat kata rupa bat kata berandi bat kata silong kot kaksyar yagi kon sanang jong baro bagi kon gantai ki masih dam jong baro bagi kada jong baro bagi lang brod jong bagi ing jan jong rude bagi baro kat baudon balawan lam iki syagatam akor baru Joshua orang balai mela penjenjar yangi utrai un penjenjar yame hagarisi tegi sar baro kan tamiki deki mau bagat hangiki degading anda kelan tam yaki daki mau try lu awan kerku yak tin ka jong blai ka bangala pule hagar ke por ka subject yak banga kwa ban kran hagar ne no pasi amdon ei ka bala ban bori nak mat jong try ka subject ka mga kwaban kranlang banyos bansngaw hagan ay jingasan kano apay si kabamanta amdan ay kabala ban buri nakmat jongutray kata kani kubor kabaw try ubo agano jonga bayo ampan kan mau hagan ay kano apay si kabamanta sa sisin pat Dong ni pelai pendai haga jing doai ka benta ka banga pula nak tin ka jong blai kayat ho ini ya ka yalan ti ki khoni sir na Egypt syariganan hadin bau Moses pri jong blai ukon samla bakodor jong ka jaj ben ri sir ubala ri kendong yu banong no yalam jong ka jaj ben ri sir na Egypt syariganan Henry hagani yalan ti gnu utrai ola shimno yu ola say so way but briu wakodor bauta uday Joshua uneu no yalam lanti gay ben riwiser hagi mau mai bagi yalan ti kibrang sa tang kenyat ban poi sagari kanan ola ya lanti kidon git ma ya kabudai ban yale Kidan git ma ya boleh ban habi kon ye girong shon jo. Kar bagak ti ge try. Kar bagi kon ye sir. Ki kongo ye tin ge jong blai. Ki i ye ge buram ge jong try. Kajing job kawan nga ka way hadin ka way. Bat ki briu ge bayos ngau ye ki la ting kila kyo ya ge jing long ringkat ge jong blai bagale jai ben riu sir. Ka jai ben riu ke balajit. Din ka jong blay kaya to
Hagi kitab jong Joshua kal nong ka baar ka khot ka balai la ang ka wei ka briu ka riu kan thai ka badon apa Jericho ko ang ine kala ang ru hagi ri briu ngat people try ulai phi ka negeri bagajing sep ting phi kala ha bhalor jingi bad baro kita isnong haga negeri kim don men sim shu namar ngila snow ko no try ula pen rengat ula pen kumau try ula pen rengat iko kaduri abasau haswa jong pi men ba pila mi no na rijep kini ki kon Israel kar bagi nang ko ngo iko hukum ko jong try ki i ka jing job haganya lenti jong ki wala pedeng ki nang sun ki ba haban yele ka wei gatma hadin ka wei pat Katma ka baningkong kabau Joshua baga tim ka ju haban yele ka dai ka no ba Jericho kani ka no ba Jericho ka dai ka wei na ginong ba hagar ko por kabal ka saudong de ken ro bas kem joka la dai ka no ba Jericho ka dai la ko do hagas nam ka spas nam ka ba pra haswa jong Chris Long bagi jeng jrong ka kenyong kenro jong ka kalong kumba kat lai put balong bagi jeng ben jong kata kenro Jericho warga kalikulai kaya na jrong jong kata kenro ban pai saudong yoran manor kinong shun kiban saudong ban ktak ti lade ban job tmai kinong long ba Jericho ladona pedeng jong kata ka shnong Latay away tower. Ubagajing jong ka ulong gumar put hapden jong kisnong. Balaong bagita how Lord jong tower ulatay. Ladon ginong apet ngor. Yodon mano ginong shun. Kibuan manilet ma. Baliman ka saurong ginong ba Jericho. Haki way bat kikitin. Ondon shu balaban job ma. Yagan nong ba Jericho. Kabagi koni sir, yaban ya lang ba, swaban poy jerginan, ban cross ya ganun ba Jericho. Ublay wala hukom ya Joshua, bagi koni sir. Banong ya gani ganong ba alay si Tom Banjok. Nakabor yung kisipay, kisuloy knambar kirinti, kibor yung kawait bagasti, haray nganlong ringkat badme Shashkor tin ka jonga sngapi ka ka bangan batay buat biang yaki menu ka buram bagana nong bagan sa galon hagayelan ti ka jongme ulang ko Joshua kibarai ka senduk ka jutang hagabala buat ki hukum jong tin ka jong blay Wang riu lagi ski pinyalan ter ya kan nong ba saudang. Andai watang sigan tin ban kran ruem ya kasisin. Barga ski gawan yo pinya kasin. Barna pinajaban ya nyosin. Leng bagi jing tam bagi jing put kabangala ai kunisar. Pinyaban tam barmarisa ya ka. Baganya kenro kansa kelana. Kikoni sir. Kal bagian kongo ya tin ka jong blay. Kiyo ya ka buram ka jong blay. Kilalet hikum ta. Baula ay sa kaway ka hukum banong. Anda pila job tma ya ka nung ba Jericho. Tang da ka ding ya ka. Ambit ban siyam ya kiksar bagi rupa. Ki Jacob ki baram dor ki berandi bagi marina jong gonong ba Jericho bay bantang do no ya ka baro bartila le kumta henriu si ki ya sarong ya ka barga si ka banyo ki ya nyosin bara banga pule bara ngapar khat ban modur ya ka she di kiro abas kam ki batay khalai phot ka jurong Kajing rban ka bakali kulay kaya. Siya di tawar ki bala bu kar pa hot ka jingjong ban pe yo don ginong shun ki biya saudong yo nong ba Jericho. How about try open mala
Barok kita kinong paingor. Kita ki sentri ki ba saudang ki kinong ba Jericho. Utrai upen malaik mat jongki. Balaong agasngi ka banyo. Kia nyosin barka kro Jericho kalakalem. Dan kam watang weu knam. Tangga wei ka white klam banra. Ki kon Israel, ki kongo yaktin ka jong blay, ki Job baki iya ka buram ka jong blay. Henry ka kalong ka baso si kata-kata. Hakata ka niya ilanti. Usaitan, ki bor jong ka jingdum, ki yaban rong luteno ikmat, baki jing mot ki jing berkat, jong wakan, way nakirang ba sipay. Nga sultanat banyo aman yerway kana yerway team hagat hot kabar bong jing pensyoy babon rukom maganya ilan ti Kristan banjob ikine baro hagaktin ublay to san tang bangin jingay no ublay spa pertay pa buram pertay kanay kom ge bangay tongin long gi basyaray unewakan uklam syaray bah. Olay ikaksyar bagi rupa. Ukan mau ya kalak ka jeng bagi kon ka jui. Oy ikajan rendia kabitat baka baremdor. Kabagi yings ki rius ki kon rius pa ki kon binong bison jong ano abon ki panan kam yaki. Usyem barukan mau ya kalak. Uto iki ubori iki wanra. Siya kayong dyan, kinyo. Ngas ngaw pangnod, banyo iba ulak o iglak hado bandato. Larangan kelihang na brong yarakti kadungod kib iglak nga banranan kong Nga ganto pikilong pa, iglak mbedo banlaito, banbanbiyang niri ngasam jafi. Laang anda bolo sim yagane, kabam day man siyem. Uway nagisipay yung ikoni sir. Wala bakla kanya lenti nyo. Wala ngop aki kirong pang bat ki manggorong yung kapatay. Kumta kalawan lam ganyi dya kabas ngawsi hakahima bagay man rewi sir. Hadin bagila job. Kaladam sa kawagis nong kisnong gabrit kabakasang kanong ay. Kanong ba ay. O Joshua wala pa gibri ban lajped kano hajar kisipay ban yale ikan yang nong baay on the gilek kilo ongko Joshua men pa la yuno arpo le pe wajar sipay la takai ban laj isnong ibarit laj tang ar hajar la job suk iki wadi kanong ba Jericho kabom day balaban job haraya bo blay ulongan kar la job bagi orang lek tang ar bala hajar. Joshua badbar wagi sipay. Kelas ngau suk jai ban job kita nong ba. Hari unda ki lek ban yele. Kalau ke bas ngau si barga pangnut kata-kata. Din ka jong play ke tu ka nong ban nyau ka kitab Joshua. Kad khat ka basan long. Ngan pulen do sao. Komta kala kiu syata nau pajba kubalai hajar briu barkela pet yap na kmat ki briu jong ka ai tigi briu jong ka ai kela penyap ya kumbalai pon riu ngot ki briu barkela be iki na kmat ka khadop syadu syabrim barkela penyap iki hagariat tigi nur pajba kela barkela longkum ka hi Hakanya lenti jong ikoni sir. Habakim siyam lagongo yang tin ke jong play. Hai jeng le ibarit do kim la syoban job. Lai paun riu ngot kisipai ki yap hakatakat mah. Ngamut juri kini jaga batrim berkabat syurkai. Lawan raga kubar ha Joshua. Banong lai penungut kisi pai kilayap. Lawan ra ya gamet jongi lai penungut kisi pai kibayap. Saka yung jan jongi koni sir.
Kajing ayam briu ki lok ki tengah bagi kon ki marjan ki marpa. Kajat ben riu ser berkawai kalayam pangut hadu kata. Kajing kan ja ka snong ka tau ka bamla syo ban mudur. Ngaju mudur ha ka snong jono. Ban ja ban ya briu lai peun rumut ha ka juga si mudur hadu ka no kajing kan ja. Wad orang ba briu ban mi marwai nut syo tharai. Kalau dia kumta, haga jadi berwisar, haga di lain pun rungut kalau yap kisipai. Kajing jauh umat, kajing pajonot, kilok jongki, kikpa jong kajing baga family, kiba me emensap kibri, kiba kuat kiba kia, ban lagi letma, baga jing kmianti, ban job daga masuk, lawan ra emim baik daga met kaba yap sejing. Bon kilong kmi kibam ti briusyo bagi kon gantai jong ki jai ben rewisar rak do pol kajing yam pangnut kabam lasyo bon mudur hadu kata kila yam pangnut nakam takadi jing yap kabas kau syurkai ublay ula ang yau Joshua wa don ke kabas sang gantang kabagi koni sar kila le namar kata kila sya job ma ublay ula penpau how Joshua baru beli oleh itu banong badai wakan wale ya kan kapop lak hat ya wakan syakata kador barba baru jo wakan oleh itu baula pla hakan kabanta kabangala pule nagat khat kabar puwe habang alai iep dan gijing lute ke berandi Babylon bitnat. Bar aspa shekel ke rupa bar cilengkot keksar. Kabasan pau shekel de gijing tau. Amda kumta ngalai kwa eki. Bar ngalai shim iki. Hakimi laburi iki po kendo. Kok hapo kendo. Hapdeng gijing jan jonga. Bar ke rupa hapo jongka. Akan umla syoban buri nak mat jong briu jong blay u Joshua u blay ulapan pau how Joshua banong badai wakan ula le kan ko u Joshua ula ha igirang ba sipai ban lai che ying jong Joshua bar ying jong Joshua lawan ra no ira syar bar rupa ya kita jen kop kebit nat lawan ra no ki kon ki siu ki jing ri ki jing dop kap nga gajung ki blang ki masih kak so ka miau baro balawan rai ki haga wei ka tem bandala po yang talong balalan tem mau yaki ngaju mudur ya gajing trim bagajing so trim jong kata kapor haga ta hamakor anggak ting gajong blai lalan temau yagi koni yaga jing jong wakan yaga lak yagi kon yagi jing ri yagi jing dop ngala pule yak tin ka jong blay nadu jen ses sajing menpau kidon ki jing bisar blay ka bau blay bisar yagi briu ki bam kongo yak tin ka jong blay kidon ki jing ja ki basar kai hare ga negawai ka kitab ka bayatu yaga jing jong wakan ngambat yu lap meno kalak ki kon andai tangga kolok bagi kon bari wakan lang bagi blanga masih ya kajing ri kajing dop wadi ukso bari ka miau lawan ralang lalan tham mau iki ngamotor kajing yam jung ikon kajing lan yar jong kolok kajing hab jong ki mau hagi met jong ki andai tangkata ban pendo ya kana ka pasang gantang Habin balo ibala yaplut ki kun bagi nagi jing imbro lap hang daga ding yaga met ka basa jongki para bagai bi ka kaleson ka bagi abon dro ban hikai naga daga jing hikai ka tin ka jong play ka hubar ka papankan mau ya
Ibat yang hagan nag jing seng kano pa singi kamatan. Kat bang ilang kongo yaga tin ka jong play. Pinyo yaga buram ka jong play. Haga ying jong pi baraga jing im ka jong pi yaroyo terhai. Ngalay isi bon ki ba krau ki ja hagi briu ki ba yaw trai bagi ba kong ngo yaga tin ka jong blay ki ja ki ba shirkai ki ba krau bagi ba buram kata ngalay yo ban ya tu kana ka wei ki tu kana lesel video ngau sawa ma bianga ngalay jing sang aga wei ki snong kada ki jing sang district ka ba kum kane kila bu program bingan udah sisa jangan ngalai jadi sisa ding ngasa haga tak yi jogi prabangaj kabangam juyo is yin kot haga jing im gajonga kayin kabat tip top nado flow hadu kamera syangkai hadu kamera sya hadu pankada so nice well furnished kayin na jong serong kabala biang pura ki khon ki bar kodor bar ki bar ruplay ki mi na kasangkai juki kidai ginong ruai kwaya bagi nong thau kwaya jong ta balang bau pa ode orang ba balang ngala keli ki kong ka ka pelong pi ka jingger ku kat kane kala itu ko ba kajing ikai ka bakodor ka bangalay yo na ka balang ka jong play kajing ikai ka bakodor ka bangalay yo na ipa bani may ngala sumarken dong iki haganyalan ti jong hagawi ka por kumnor kumna si para ka don kajing bisni yang kiyong ade ka por bani sam no iki lum iki wa iki hali bagi bantor ki mama ki kam sha yang ki kon ban lai cek talum anda lep sam kom lai sha ki si ki la lai ban pen i ti lum ki wa anda ngala poi hang ta ko ngala jao sang ki umat manga ba ulok jonga namar ki ai ngi ta ka ka ba syariang ba ka lum badan tang ki mau sudah ka bomlong rap ka bomlong riang ka bomlong ban le ai ruhem ko ngawan sing ba pa ba ki kon ngi jao sang ki umat ngisyanya hautrai kajing sekri blay kyong klam kajing sekri blay kajui karham bat syanya hautrai kisnam kiya kimare kum ta tor hagaway ka por kawan ka national highway ban ya na kata jaka lawan ki engineer bagi officer ki badai na kanong ba Delhi ki pek di room bat ki wa ban ti mau na ban yo mau haga ba khado ki i bagi lap dei tang ne ka room bagi ka jaka ka ba bian tam ban siang mau ya ka surok ka ban nang ta lawan sa ka ying balapan ya ka lom joki kinagi mamarat thong dagi mau ki bas khamba ki mau put ka ba ma ju mano banang weng biang yo mau put la thau purai ka jaka juki bala ong adin bala sim kata ka sarkar ki mau ka company ka bantai sokong ko sarani ka pisa ka batuai ngam la jo ban so kong yala ai sa ying ka bagantang ka jo try ka sna ka ying mane hanong kandong ka bakat kanong ba silong ka jing stay jong ka ying ka sam ka bakat ka ying ka sam ki kon jong ka kala benda bi ka master degree ba ka PhD ki long ki jingger ku ya ka balang ba kam ka jong blay bangas ngau banong ka dei ka ne habangi ko ngo ya tin ka jong blay minyo ya ka buram ka jong play kit ma ke bagan jam mesim pin ya gendo ngin ya gendo ka ku bor ka por ka menta ko kilong pa ki kon sama jong ka balang kit ma ke bani beli lamba ngin ya gendo agi bon kilyang bat ki benta ka kubor ka ban kan ma ngi yang scam ne ngi kelan kat bang ilang yang scam ban syakri yau try kat bang ilang kongo ya ka hukum ke yau try pinyo tangka buram sudah utray un ban kop ya ka family ban ka ying ka jong pi
Kabagi marjan bagi marpa, kai sedong katau, kinong is bagin jauh mati ka family jong pi. Kikon sama be I jong ka balang. Kikon ki barublay, ki balami na kasangkai may pa ki barublay, jong ka distrik di lum janjang. Gabay may pa, gladuay na kabra jong pi, man bila na po jong imay jong pi, bandalakai pi, barado mentah. Kit mai ke baganya mesim pianya gendo hagajung gajung pi lada pi kwa banyu I gajung job kabadan nak mat jong pi kongu le ye tin gajung blai u blai un thau ganti ndan mano balaban mudur hagajung gajung pi utrai ubangi syakri ngela pula bon ki teks yaga jinja ka Jisu dang nak percaya ola ban pej yagi bon ki ba mala habo try umon upan mala yagi ba pej u Joshua baga tim ka ju ki santri ibalong alfu prapot ki tay gin jang ban abi kanong ba Jericho habagi kon Israel ki yan man kas ki sin kimyo isatya habagi yan nyausin hagas ni sonde kaski jong try kaski gaban yo kimyo I she ai gitu ki santri ki yotya habab try utray u ai u bala ban khang habab try u pli jing khang u ai u bala ban khang barabab try u khang u ai u bala ban pli kabanta kabaning kong karigata ko samla kilong kmi kilong pa haganya lenti kilong kapor bang niyo ban khotipi bang niyo ban sam ban ai kong katasami ka way ka family way krisan basha udon lagi tma ki bagan jam sim tangga way ka kuborong yat wasange kongu ya tin ka jong blai wada pedeng kijing jia kijing ya le jong ka imji pinyu I ya ka puram ka jong utrai kabanta kabar kabang akwa ban mo amdan bala ban buri nakmat jong blai ngapule ka way kijing itu kana long bakadan ka way ka family ka ban armut ikun Bauk pa jong kau de businessman. Unek pa wan ying khatway baje chanang. Long ban ba wan sing khatway khar baje kalok jong ka ki ban ai jayo. Ban khat jayo. Une utanga ulok udang berkhat ish ka jing burom lok kadang kalok jong ngamti pi ki senrang ki ban ki seng ada pi poi kharwei baje ilok jong pi na ban khat jan mi pi nga deng da poi ka pa ilok ki pi jing khang mi pa sa khat hi ka ja ngala phaj ki ngan khat hi ki bri wal ka jing mot ka besniu ki lagi ki ba shirkai hadin mau syaitan lo to na ki jing mot ki jong berkhat jong ka lok jong Habaka aja ka kre ka way kan ja powder. Gaba bentar kong yigising. Baradin asnam une ulok ula klatno. Hadin balatap komba sitayo. Kadon ka ka badon sarai sni kadon lok ka jong kani ka ya ka lok jo. Lalai klong biang. Lalai biang ya ka atas ki babon ja ka met ka jo. Barhaba kadu alap baga jing yap jong ne ulok kalong. Kadon gawai kenja dawai podar kawal klek ban bentar kong isin ban latas yo kun jongki yo do kun bedang riru namar utang tang wi bamlang ga ja jong pa ban mu uro sang yo jing pang baradin bala bisar layo igi report ke biang nak bagi doktor bagi wei pagi kor ki bor ya ga de lok jo larai ban sat patok si jing im
Kakubor kabenta kabang dan bala ban buri nak majung blay. O akan ubriu dong blay. Orang ba sipai o baka tulap kabayang. Kajing siu kabayang. Kikon kikti kabayang na dong sarong. Kawan kajing mensoy bat layang. Bon gilang yin hagis ijong imenta. Ngalay jingas sang agaway kisnong. Kabalang jong blay mikhalaya basam kabalahe. Unayalam kuya jong kata kisnong. Ngakali berang siya uto ba mentangam yu isu. Kiyong uto ba nado ba ulang menteri jong kahima. Walang unang dikyat uba ima kaklim berkaorya. Kilam si bun kibriu anala dan haka posisyon kas pa kahajar ki kelam no haka jing sekriblay. Kilagi kiba surkay. Kiba dan ki pop ya ka bagi briu kila abani dan ki pop ya ka bagi briu kimla abani. Ni emma ki ski jungi ka kum kita. Ki briu kila ki ba surkay. Ki bangi ki social media ki YouTube channel ki way pat. Ki bayo aban ring video ki ba bon ki nong ring video. Kita ki tangken diat just 10%. Kiam si bon ki ba surkay. Kabagi briu kile. Kabam don mano balaban yi. Bansa yu kane tanga kajing bisar kajong blay. Amdam ke kabalaban buri nakmat jongu blay. Upalang jong try. Uba wana kane jisang. Kan tobi ubah keren akan jinseng, ladang laso to ikan jemian bakrau, talabiang bagi pai dang ne, lahang noang im kibriu im ban pen sobhai outran, ubriu jong ublay udabit, us imbar jong jai ben riuser, angi kirintin, haga jai dan tijo tigi ups and down, kajing job bagin sa job, kila wan bon kajing im kajum, hadin baula kala kamut. Haka sam kabisis pa alay pakunay. Uang yigini kintin. Usnaw to banduan balaban buri na kmat jong oblay. Wala persang ban buri. Ladaday banwada ka CBI bagi CD. Ka Police Department. Kalaban long bagas ka bantung da ka SIT ka State Committee. Banwad yung pop yung namla banwad. Ula tang marway. Henry uang yigini kintin. Hadin bau natan ubriu jong blay. Upan kando iyo debit banyu ka boleh. Banang tor kata uang ka sam ka butok ispa lay konda. Try. Melayit ba may to nga. Met tip ka ba siyong jonga ba ka ba yang jonga. Mes ngau ho yagi jing mut jonga na jongay. Upalang jo try. Ba wana ka na jiseng. Nato kilong mi kilong pa on samla. Ladang laso ho ya kana bangin amla ban buri nak majong try. Kumbang uri try. Me tip me yet ya ba song jonga. Me yet ya me try me yet ban mi tu. Me tip ya ba song jonga ba biang jonga. Me ngau tu ya ka jing mut jonga na jonga. You understand my thought are far off. Ublay amdang mo ikam ka bangile. Utip ka bangi berkat. Hagana jisan. Utip ka berkat ka tumo. Kalak ba ulak ka tialang ka jo ka palong. Kikon samla ka mi pa ka bet ka yang kila ka kamera ban lok marekang ka kamera tia. Kim tip ayu pile hadi kamera ya ka jong pi. Pipai ki channel ki bokum ye, ki video ki bokum ki. Harai watang to utrai oya pai lang bati kan mau yu kan kowe. Haga wei na jing sang circle ngalakran, kada ki jing sang sipau baje. Ngalakhat kalabang watang khandiat ki bawan jing sang ngakram berkat badan bawan.
dan langut ki kon samla ki wan cekri jing kelagamod kiyam nado bayang haduan poi hang to ngaya selok ki manong ka ke pile ngaperkhat ka ge kiong sar ngela le channel ke bam dei ban ngela peji ki ke bam dei ban pej ko kon samla jong ka balang ko kon samla jong ri ba jaj ban rio balagi jagi si ke mamanta kaji penyap berpej kabai syurkai haba bona balang menski haba haba pej kinut ban le klampap kila leci ki ege saj ki balong gajing brai khmat bagajing gajong ki kine ki ege ka kubor ka por ka mawi amdan balaban bori nak mat jong utrai ko gilang pa jong ka balang kilang pa jong ka ri bagajaj ban rio ke bau blai ola kar khoi phi badianga ngila yo aki kali ki motor ki beremdor ngila ban lek cekelang ri jong ka sta jong ri india bar cekelang ka perthai ki hotel bagi jika sa jong phi badianga amdan batip ilok jong phi badi lok jong kim tip satya se ngila ki khon ki jong phi badianga kim tip satya se ngila Hanong itia, banong itia, utrai, uyo I kan mau ya kan gawe. Amdan nei kabalaban buri nakmat jong utrai. Kon samla bai keban ngene jing sang. Mi nak ne jing sang. Kan mau ya kan gawe. Ada bi kwa ban I ka buram ka jebi. Kini I kalau wae jebi ka pranai. Hagi ge baro le ge kongo iktin ka jong trai bat kan mau ka wae on them kamdan ge ka bau trai omla banyui kabanta ka bakado kalong ka ba ima ban hab hagi ti ublei ba im kalong ka ge ba shirkai yang jeng im jong wa akhan ngamudori jeng trim kajing sau trim kabaja ke jeng baju kalak ki khon ke jo ki jeng ri ki jeng do baro ki badan hakayin ke jo ngambat julap bagi jeng bisitom kawan bat khon bat ksiu bat jeng ri bat jeng do Kombangal ang na ngapet na wadi ukso berkamiau la siapen yaplang balatang de gading. It is okay fine. Ngilaban buri ko ikun samla na imay baripa. It is fine kalau ngababyang yang akilok bagi ngilok bangin buri na ilok bagi kun jongi. Mapilok bagi tengah jongin. Pilaban buri na ulok bay kon jonging pilaban lagi ki ba shirkai ki ba kwa ban ya to manta ni tip marwai ka ka bangile kenau lada ka wan ka jing besar ka jong kondat ka ong kecil jong blai sigi bro ka ba ong kalong ka ka bay tri manhap hagi ti ka jong blai baim Namar kata kon samla palang jong utrai ubadon hagar jisang ngendon ke kabangi laban bori nak mat jong ublay kabanta ka bakot kadai ke jisang kencai ngan penkot daka ong uprobeb kabakat saw kalnong kat kabanengkong Kabangi lay spelling that baro ang scam kilong kimi ke baru play bagi balai jing sang man kapo kabriu ka bastad baro katay kayin haray ka beat ka lead no ilang kti yala ya ka dalagi jong kti ka jingli jonga ko ka wakan syano padon siya ka jonga kan ka don bukum kata kapor Habau akan wan rakyat siang berkerupa. Ya jan kababatam jonggonong ba Jericho. Kadai bangkali kepana pio.
kok pa ke ga hiwan ra ngalayo snow wer bau bri jong blay unang yalam mu jawang watsim ruem ya gani gajing panbana lapan banayar hak magi koni sir baro kakmi lang pa laino ki ai no si Joshua baun thangdo no yaka lai plano yaka lai thuno Harga ga basusi kakmi ke buit lang ye ke baro kakmi ke basat ka tei ke ko kelong kmi ba ke isang ngagai baro i basat habang basat ka wisdom kam ni ka knowledge pada dai ka knowledge na pi teman ke ban pasang kelas 3 kelas 4 pi ma ju ban pas matrik kadai ka wisdom kajing start ka bo blaiwai uprobe buang kagan thei ka bastat kamu di ke common sense jong ka ko gilong kmi jong ka disik sumar chat ya pa jong ka ying kon jong ka ying pidan ka hok kidan gilong kmi ka pa wi masab hado na paying kim ni call si sinro Piit nepim ich. Piit rukol, pisanya rukol. Ladau pa yung gaying udon hag wrong place. Hagaja ka ba pin haga ba pon pi pa pilon siya ay. Pile ayo. Nganya toy pi. Nga pon man ka por ilok jonga. Ba ilok jonga ay pon yang Mapi ai ngo yaw blay lang bagini ki sayan bag technology. Bagila abani kontak iwe lagi non shano ro. Pi kolong kimi bang ki sang late na siyin. Ba mi nang step adin mi hido lang bagaying baro kaway. Phone lai sao sin jiski. Habo ai busi nai phone chu su thu bodon meeting lon hai ra ai. Sa taxi upat. Kabangaping piklet. Wat unon ra ya spaying klik pana pio. Lada ulok jung pio tu lop lai pio jar wan ra silak klin pio. Yo bam sap no his. Nei pia kemen lang. Lada pia kemen lang kan mau. Kajing jot kan wan ya ke ying jung pi. Ya ke kon jung pi kapateng jung pi. Pila man lain na ding jung na persay kajing bisyar ka jong blay kakamay bom hok kabaw pa kami kamay kadlay chika pateng ka banwan kajing jia ka bisir kay kajia hagaying ka jong ki koy kilong kami biig bang redusan kabagi pa jabi kibanang ban kamay kabaji pidang kaksyar pidang ulok kaksyar pidang kakado mensuang asal pastor kimi sak mendeng siar benen kadu kapalang jeblai mentala ya deng inyo anganum kan ya kata pidai ban ai ngo ya blai ladau pa bat pika mai de spa bahok ladau kamai de spa bom dei ba bayap klem siar poi se benen bani ka bayap ba ulokat ba kadu siar bagi gisoskor ban le jedujok Baba syong aga yung plang nga percaya syong basa. Ang aktin yung blay niya pusnam ngim. Kabajurong nga prapusnam. Ngirilay kabyuk mentang nga sa impoy prapaw. Ba, kanay ka percaya syong basa. Laraw try ay gijing kerku. Dagalan pi ka ba day banyo. Ba syong ting kasamtrap silang. Pablo plang man sgi yo i ga sgi man mi yo i klor bari bunai yap nang to lecha nang yaro yotra banya ka ba yap agi ying pakidulan hawulan but excel care jong nong ba de kau hati pia ba yo ga baramtam nang to ngin lecha dujok kan mentoy ayu yo ay ka percaya baro kaway ang Jesu
habang itu no iya ka benang. Kogi kami bi check. Ndai ka boong ginong sinamay. Hello, 1, 2, 3, check. Hello, check. Check ya ka family yung hi. Check yung pa yung hi. Check yung kon yung hi. Lain yang ne kaun yung kau say baro yung passbook. Pait baro yung fixed deposit investment. Ladapi yo ada ganti badai yaro yo try aja kamu jong play. Ladapi yo ada ganti ka bumdai kelak kamu pai yo try. Magi kilong pa kibanang ka kamay ka gaji. Ngewara ada kumsab bau play wai bi ka jabing ka pro ban kamay. Pilai ka jing nang ka jing sta di kon ka badai biang ka dum ka jok ka mamanta. Ka ying paki ka ying dolan. Ka balong ka jing kman ni ki paso bi nong tray ban yo sa ying ni bi lam ka family ni bi. Pidai ban ai ngo yo try. La don ei ka bumdai. Ka try wi ka bha bagian ki brief ka ban yo ai ka ta. Namari me ikrienti ya kata lawai jong gajing im gajing im. Ngatin yo ngi kelaba mo dirpor. U akan u kelaba mo dirpor. Bun yun pa siya binangi sa kelaba mo ngatibi kata kawai na po hidujok. Rius pa katin gajong blay gitu. U imlang ba Lazarus wan kar ya ka jan ka mi ke jung Lazarus uyap uris par uyap Lazarus wan yin jong pa ba ka Sadam jong Abraham pa ba benang so nice so wonderful ka bom ju kur ka na ti jong blai jung uris pa u kala bamod habenang ndai ho bali kala bamod habenang lakut Padahal gay ngin kalabamod, ngin kalam na matakaski. Ang urus pa, kok pa Abraham, paalam siya percay, na mga doon sangot ki para yung bagin yo kalakabamod, ulang missionary na po habenang hadujok. Nga sa tanat ba ulang missionary na po hadujok, tabong mlasyo banday. Prabang ibig, din nga jong blay. Kabalayos ngaw na do menin mene ban menta. Lada don ke ka bau play uron ka jibdi ngin kala ka buat ngin pai jo try. Bani iya ka puram ka jo try haka family ka jongi. Ladang ikaw ngo iktin ka jong play. Lai ka man ka jo try. Ngin iya ka puram ka jo try. Pigi ba ko ngo iktin ka jong play bigi bala ya ka. Wara pedangit ma ki bajur. Yaina kop dem jap hang pa hado ski jo ki mji ka nakot pidan ki ke bangla penso si yo try ngela presang ban bore osngom dan mano bi ngapan kan ma bakti ni pagmao ondan bala ban bore nak marjo try baga kumar ka bakado kolong ngimdei ben kalabo mo dapanang komba kalabo mo Joshua hagaski ka bakado opalai simirik syar grupa lawan ra akmat jong Joshua kuma kala mo akan ngabrong handai la dir kapor prab ngai bi try nyo ban gerku kijing ban mau nak tin ka jong blai nginyarwai ka joi ka jingwai ka sipo ka bam kham jirwai ka jirwai habi khat ban kala ka mut don ka ban bayo try man da si nyarwai ka jirwai pai cha jong sadang so blai pai cha khmat pai cha jong cha khmat jo pai cha jong wat chep ting ai pai cha jong show blai